Ka Voice of the People's Party ka Aipol Kelu ya ka soka jela halo ka jingdawa pan kala ya ka reservation policy ni ka bha thungkam nama ba ka dei ka kam ka kham chuat bat kham longs air u president ka VPP ba Ardent mila siamoy ulai thu ba la pha ya ka jing pan kan mau ya ka soka jela hadin ba ka expert committee ka de ban IT ya ka report ya ka soka bakan pen benano ya ka jing ajingut jong ka ni ka committee halo ka ni ka bha thungkam haka jinsya la kapil enti baga sokar kan wanra ya kaipot haka doba ga badang sudep ndai kam simale kumta oba aden wa ong balada ka sokar kadang penslem om ban se ban penki ban dawa ba ka sokar kan sei madan no ya kan ka kaipot susul ong ba ki kwa ban yo ino ya ka kaipot kanang ba ki Paidbah kin sutu bar ungai skem ba ka kaipot kan ya kumba dawa ban penkela kat kum gijingun bun breu hapleng ukasi jantie bat karu la ban kedau baka expert committee ka dep IT kai phot la sar banai ai menta syaka sokar jela hal gani handai ka sokar kadang buri krempat sai madan setia nagaleng gajuni hadian ba ka sokar kala thau ya ka tu ka expert committee ni smudi bangin island ya ka expert committee bakan traikam namar kani kadi kamat ka ba mo ka ba khamlong let's say don kampanya suki jai banam kerki kalong sensitive tengi kum ka party ngila up ya kapor bangin ai kapor ka baklu ya ka sokar klem da penwit ho ngila ai hi ki jing pen mau ya ka sokar ki shithi hai ka bidei bat ka ni ka benta di bat hadin bangi tip ba kanika report kala jandep ngila na ai jing tho But habala IT ka report sa sorkar nila pengemau yu ka sorkar bangila keren bangila community baga sorkar kan penpanano penberapa iba no ik report. But kum bagalong nagaleng ka junga hi ku president ngala de balai jitho dan ha kini ki kindiat sngi seisien bandawa ba ka sorkar ka di penpana mardor ya kani ka report. Kata kalong ka bangadan menong ha ke bini bat ka report jongka expert committee hagabri batka jingpen kala ya ka phat thungkam hakani ka jala ka juni namar hadin bala penmai ka report te marmar kala de ngala community bahaki hakani ka budget hakani ka session ka dep ba ka sarkar hi kan table ni kan onra hakani ka report namar ka don gurwer ka rukom sawa khubor te Henry kam sim lolong kumta te nak tarau nagaleng ka jing ila ga jing tho bat nginum chusngap la ka sarkar kale bam patew te le sing hapan mi shakhmat ban pelong biang le se ka jing khi saban dawa pat nak sarkar bakan Paidbah ya kanika report nginum la ban smutho te Henry le se ngila banong bagata ka report kabaga expert committee ka ai mo kala ban long ka report ka ban penhun yangi kinong dawa lani kala ban long da komoi nginam la ban tip tat on da niu i ya ka report jinget ka bas kem ba kani ka report hi kanum long kumta namar ba lada ka sarkar kamdon hi ga jingthu ban sngap ya jing dawa ga jingi kinum kular ban review ban penkla ya kataka policy kismu thu ba ka jing dawa jing kalong ba shong hok ka ba shong ne ban ngiru haswa bangin mi perthai ban mi maran ngila da pension nong rimba ye ther ya tai la kalong ne em ka ba shong hok bangin dawa ya ga jing penkla ya ga pha thungkam ti bangila le sani bahai ke ni suthu ba ke bangi ni kren ke bangi dal sarkar kalong ba shong hok tengam dan ka jing Ardent ba kani ka report hi kan wanra hi ya ka jing kala ha ka bidei ba ka ba thungkam ha ka ni ka jala ka jing